Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. MLA jong kaseng Kongres na Nongpo constituency uba Merrill Bonds ringkat ke Jingson Ranlang extra assistant commissioner ke Ribhoi district nangta ki officer na ke National Highway Authority of India bat kumjuru ki nongilam jong ke Nongpo town committee haka arpnyo terik munta benai rempang arjar arpo kilahir le jurem ya ki nala jong ke surok forlien shua ba ke nehai kan penhe biang hadien baki patba kilama jing na ke jingslei tang sulapoi ka ayom slam kumban seputkan ma hongne kane kade ka wei nakapang bala jubut den nadu MLA jong ka Nongpo uba Merrill Bonds ringkat ki borsen syar jong ka Ribhoi district bat ka Nongpo town committee hadien baki patba nonglet nongwan kilama jing na ka jingslei haka porlior kat hadu baka ka jukta ru ya ka let kawan jong ki patba bat ki kali ke beya dang ba kani ka surong dailing ba ka jingbut den ban penhe ya kanala bat ru ban snai ka jingkeng ya kejat Nongpo bat hakiwei ki jaka basakta kan National Highway Authority of India kalamang pisa henriu klor tam tang nakabenta ka Sor Nongpo. Mentagsi mila iyo ban inspect ya kini kijing snai kini kinala apo jongka Nongpo town ya kiba ladep ban sanction nang jongka National Highway Authority of India kabokot sya ndri klur arpui lak ndai jan ruspa ndai pusal keka kabokot tup ya kijing penbahai ginalang apo ka Nongpo town ya kini ki foot over bridge apo Nongpo Muslim nang tah umling lagi nala ban penbaha ban penhe ki kolbat ya kini ki stretch jong gane ka National Highway ko bentuk nadu ki benta sepo bernihan umling Nongpo Muslim de hadin belayo ban sanction la sedang ki kam ki don ketu gani ki isu ki ba ya dei bat ki jaka kita belayo ni pe dalade ha gajing sendran lang na kaliam jong ka district administration kawalalam kemat da i ba bante karsandi kum edian i ba kerut thabat kum EAC revenue i ba Alok Barma bolong project director jong ka National Highway Authority of India yang berkerusian untuk penahai nalor kata gadon katu ke firm ke menteri ya kene ka project hagaju ko po ginong alam na ka town committee ba CBC kum Sharman kirang ba snong jong ka snong kiba don gini ki isu kum ka snong maudeng snong pamlupong ka snong pamsim mat ka Nongpo layo ban inspect ban pek lagi jong ki khamat ban lap ye kini jing ha ka bide bat ka jing pentelun kini ka kam kade ki isu ka ba kum ginong chong snong ni hap ban ai jing trilang bat penisiam mene gidon gi jaka gidon ki trai jaka dan boburong kiba ong ba ka jaka la chasim ka jaka kidon ki jaka latur bat kende ko tai ti le jela de ban pek an lap lagi kmat na ka ban tam gini ki bro ki sai khnang ba ka ni ka kam kan nong thut ka jing thumu na ka liang ngau MLA bat ka administration bat kirang bat nong kanong po town kolong ba ni ka kam na ka ta di na ya kinala po nong po town kam de ban thut namar ba tang de por liur nila julap na po sa po re jing blok yang kinala bagi sli di Nongpo ni nak tahu ni kuat ba kan ka kam kan kloi nila de banlap bat bangisem bat ba ha ni ketayo banwan ngin lumbiang ya ke meeting na ka banta kumno ba nginang lam kampen state susu ka kam di jaka ki badon ki bentai ngiri ban penbe halor ka jaka bat ha ju ko por na jing trilang na liang dong district administration ha ju ko por na liang jo na hairu ni le ka bala ban budin bagane ka kam kan yai be mar ko jing thu na kaliang jong ni kalong ben ba kam kam di benthut bat ha ju ko por ka jing kerpat na ko benta jong ki trai jaka ki badon ki biya ki balade ben penbe ki ba hap ko jong ROW ken so ha ban ai ka jing trilang kanang ba kani ka
kam ka bangina persyam na ta gajing sup jong kalit kawan na gajing light jong ni na gajing blok tan jong rumah po tau in la ban pendep de gajing kerpat ni yang ki trying jaka kin sobha ban ai jing trilang na kam ta gajing mentoi lang jong pat ba nong sok snong ba ki pat ba nong le nong wan apo ka snong bat ka tan di pikat kum ka schedule ka bagi pendep kini apo jong ka lai kuai tri umat saraja arkom kat kum ka order ka kiki wa de henry namar didon ki issues kini gini unforeseen issue bagi ka kiba mi de kala ban kam sumpor USA kani bagi pendep kani henry gini abudin kat bala ban pendep suara liur lada gidang don ki benta ki badang sa ni scam ban la pendep kloi ka